Kaban kentiu village organisation nong ka kabade kawai na ki kenhun jong ka snong ka baju trei bat ka baju yarap ban penlong ya ki para long kemi ban sengkam sengjam bat ban trei kam trei jam da ka ba persyang ban trei lagi kam lajong henin kesngi kane ka kenhun village organisation kala penlong da ka jingya kenduk lang kum kadak jong ka jing rakhe ya ka jingya lenti basisnem ha ka jing sekri ka jong ka hapo ka te ka snong kumpan supan kan mau ya kene ka ban kentiu village organisation la seng bat sedang ban trekam na du ka khat nril tarik ubanai September 2000 khat khandai bat hanin ka sngi ka khat nril tarik ubanai September 2000 arpau kala dap sisnem pura ha kene ka sngi lawan ban sakhi bat ban ai mansim dau MDC ka mahti constituency uba Charles Marngar ha ka ba na kalyang jong neu nong mikmat ula ai ka jingya ro ran kadru bat ka jing kerkhu kerdo ya kinong yalam bat kit khot jong ka te ka village organisation Shushu ula ongru bana kalyang jongu kumunong mikmat jong kathany unyai don rengkat lang ha kino gi benta ki bayedei bat ka bha kamiat ha ka senong kathau bat kumju uru ha ka imlang salang te ka bandan kam tangkan ka wai ka lomba ngin dan kam bandan ngidon kam hi bandan ka jingi senya iwi wai te rei tang ka wai ka lomba ngi hap ban ya terima terihok kata ka ban kam nang terihok pi nang ku ka grup ka biwa pi ti kermen i ban ka ni ka grup ka snong nong ka kan dei ka wai ka snong ka bahon la banon rat ya ka jingkala i kon gi kti yo i paskul i kumbalong ne sakman ai ku blai kerpang i ka ya trelang di belai gitu ke drama lukot ke jumpi lasara di kowe ke grup balai diam tu kerja ya persyam light lagi grup ki badan ke betul ki drama jumpi ki di drama ki badan jemut salai lagi grup ki dan ki program dia ada keren ngan chong hingan ma perkhang ngan mi umno asisten ke program sete di galai asisten dengan persyambat mi ni asisten apa hinga dia dari badan pon nang yo hebat mak itu te nakalian ka jonga ya ai gi kun tu kun pham lam ta jong phi long kami long tang u khon u ti jong phi rei ai gi kun tu kun pham phin ya trei bha ban nga ai ru gi kur khu kur do nakalian jonga ba ka vo ba po ke jingalam jong ka vo bor riu tli gi grup ki nang ya shapran ban nge nga ba de tang gi ru tli nang i perchang i phi ban yo su ki grup nang pun bon su ki grup nge nga ba hane shrong nong ka in yo i shisha ya ke jinge tresh dong jong phi ki long kami banon ra ya ke jingkala ke jinge trelang ke jong phi ki long kami ke jinge teli ke jong phi ke long ka bor ye rong basno ke long ka bor ye ke snong ke long ka bor ru ye nga kum MDC bangi yo ban sekri lang ba jong phi de kwa hinga man kaleng jong ai man ban ye don ban ta ba phi ko we ke group de ngin snai ke ndo ye se ban thau ki no ki lat ki lenti na kam ta ki group ke jong phi dan rutli ki group le se daga bor ka barit jonga ni sai baik phi ko ai ngawan ni kendo i chamal phi si singi se na te no tri hani dawan ngam step si bat private je kendo nga ko ke group phi mo i chamal ba ye kran man ye khana ye ba jong phi ta ga de kinte daga ba na kleng jonga ngadon bat khatu e daga ni ko por ngadon ni ji kento ba ka baton kam e hi ka long ba ka de gi step